tên đây cái các bạn thì paitbah thì jubab mana kesini te swa bangan sa poi sekali ke kubor na kwa ban ya thuya phi bang ayo I ki comment ki bakwa bangan dang rwai ro ki don ki bam ki ba beng ro ki don to ki biar ro ki don te namar kata na ka menta ki to ki bakwa ba tin yo snow biang ki jing rwai bat ba tin sengan ai ka we ki jing rwai balong kot bat na ka menta ki to ki bom kwa ban snap sung bahawat pek namar ba ada phi pek kata kamut yo ka mong nọ ka mình sim trong phi to kum le sibun mentangan nan rwai ka we ki jing rwai long kot akari khasi jangi ri khasi ba I tenat ha pha kilun pangat hir hir ka be kale kistiu pu I tenat sau đăng ký kerja kilung hakliar ngayeng ngeu bha ban tek kikmat jong hakliar ngayeng ngeu bha ban tek kikmat jong không lấy tao